Ka Hynñiewtrep National Youth Movement South West Khasi Hills District, HNYM, mynta ka sngi ka la ïoh ban thaw ktem thymmai sa ha South West Khasi Hills District, ha kaba la sakhi mynta ka sngi ba ki la ïoh ban jied bad pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka seng, kaba ki la pynlong ïa ka jingïalang hapoh jong ka Women Hostel, Sngap Syiem College, Mawlangwir, South West Khasi Hills District. Ki nongkitkam jong ka HNYM jong ka South West Khasi Hills District la ïoh President da u Bah Armstrong Shylla, Secretary Bah Twaidingwell Thongni, ha ryngkat ki dkhot kiba la ïoh ban pynskhem bad pyntian smai da u President Rangbah jong ka seng u Bah Louis Dohtdong, ha ryngkat ka jingdon lang ki riew rangbah jong ka shnong Mawkyrwat, ki seng samla bad kiwei de ki kynhun seng bhalang kiba la shah khot sngewbha ha kane ka sngi. Ngi haduh mynta kaba ngi im eh ha kane ka jingeh ka jingjynjar ka long namar ka jingsniew jong ka synshar ka khadar. Ki seng bhalang kynthup ïa nga ruh, hok, ngi la ngop lang ha ka shap khawiah jong ka jingpynbieit ha kata ka spah lypa. Ngi ïa peit ïa la ka jong ka jaitbynriew ka spah lypa. Nga ong klet noh, ngi da ba sangeh noh, namar khatduh ïa wai ka myntoi ïa ngi ban ong ba u tirot seng lane ka kmie u tirot seng ka shet kylla ïa u khun la jong tang namar ka spah. Khatduh lada ma ngi ruh ngi sdang ban tieh spah ha ka por ba ngi don ha ka seng, ban shu bat kin ïano ïano, ban shu tare ïa ka pisa. Kiba bun ki seng bhalang ki leh kumta. Ngi lap une u contractor ba rah nongtrei shibun ngut. Ha jaka ba ngi leit pan work permit, ki biang ne em work permit, ki biang ne em ka labour license. Ngi lap ba ki biang, ïong biang fine, ap ai fine ngi. Trei ïa tu sa leh. Kiba bun ki leh kumta. Na kata ka daw sa jyllei ki poi ïa ki biang shi sngi ha ka ri. Kaei kaba sngewsih shuh shuh ka long ba mynta kine ki briew kiba don ha ka bor ki la bynda ïa ka ri ka jong ngi nangtei napoh headquarter na Shillong. Ngi dang ïakren man kane u Syiem, Acting Syiem ka Hima Mylliem. Na ka liang ka seng jong ngi ngi la pynbor ïa u Syiem, ïa u Syiem, Acting Syiem ka Hima Mylliem ba u dei ban peit ba ka Ïewduh kaba ki kam ba ka dei kata ka pliang ja jong ka jaitbynriew Khasi, hynrei mynta kam dei shuh ka pliang ja, ka dei pynban ka sla ja jong ka jaitbynriew Khasi kaba shah ïuh ha ki mynder ri ba pynlong pliang ja ha ki mynder ri ka Ïewduh ka jong ngi. La jing dukan Khasi Ïewduh. Kine ki dukan madan, mo, kiba shong na ki kynthei ki jong ngi. Kine ki kynthei ki jong ngi ruh namar ba ki la kyrsuk ktieh ba ki jong ngi mama poi ei ki jong ki, ki leh kumno, ki ïa lulu lele kumto. Phin da poi ha ïew phin sa sat mynsiem jong phi. Ki ïa kdut, ki ïa kyllaiñ, ki tap ïa nangto, khatduh ki poi sha tar ki bakla lynti. Da la bakla, ki kylla ki pynban ba ki kyrshan ïa kine ki mynder ki jong ngi. Kaei kaba la jia ka por ba la Syiem Bah Ardent, nga dei ka bakla. Haduh ba kine ki mynder Bangladesh ki nud ban pyni bor ïa ki enforcement ïa ki District Council. Haduh ba ki thong ki enforcement ki shah bom, ki mynsaw jur hangtei hapoh Umsohsun. Ki bakla. Ïoh lehse ki don kiba ong ka jaitbynriew Khasi dei klet bieit, ïa nga ngam ju klet. Ngam ju klet da lei lei em. Ïa kito ki briew kiba la thmu ban bynda ïa u Ïurniam ha Mawthabai ha ka jingsep 2005, 2004, 2005, 2006. Ngam ju klet haduh kine ki sngi. Ha ka por ba ïam uto u briew, don uwei u paralok seng bhalang jong nga, president ka wei seng, u ong, ai, jal, ïa leit, ïa leit ba ïam uto u briew, u ong em. Lada phi leit ka pyni ba phi pynksan ïa u tang u la ïam. Ki briew kiba la shet kylla ïa ka jaitbynriew, ym bit ban pynbha na ka bynta. Lada nga kumjuh, lada nga nga kylla diem trai, na kaei kaba nga kren ïa phi mynta, lada nga nga kylla long nga shet kylla, kyrdan ïa nga, pynïaid, lada phi dei ban kyrdan ka jingtap ka jong nga. Ka suk kaba ïa, ban ïa kaba shet kylla ïa ka